U MDC ka Mawlai Constituency, u Bah Teiborlang Pathaw, u la pynbna ban ïa ai riang biang ha kane ka elections MDC kum u kyrtong shimet shapoh ka Khasi Hills Autonomous District Council, KHADC. Kane ka rai jong u Bah Teiborlang Pathaw ka la mih hadien ka jingïalang ba la khot da ka Mawlai Social Service Organizations, MSSO, ha kaba ka sur jong ki paidbah ba bun balang ka la sawa ba u dei ban mih ban ïakhun biang ïa kane ka elections MDC kum u kyrtong shimet. Kum ban shu pynkynmaw ba u Bah Teiborlang Pathaw u la jop ïa ka elections MDC na Mawlai Constituency ha u snem 2019 kum u kyrtong shimet. Bad hashwa ka elections MLA jong u snem 2024 u la leit ban pynïasoh shapoh ka seng National People Party, NPP, ha kaba ki paidbah kim sngewtynnat ïa kane ka jingleit pynïasoh jong u shapoh NPP. Bad kumjuh ruh u la shah rim ha ka elections MLA jong u snem 2023. Haba pynbna ïa kane ka rai ba khatduh hadien ba la sngap ïa ka sur jong ki ba bun balang, u Bah Teiborlang Pathaw u la pyndem ha khmat ka sur jong ki paidbah ba bun balang ban ïakhun biang ïa ka elections MDC kumba ka sur jong ki paidbah jong ka Mawlai Constituency ki kwah ba un ïakhun biang ïa kane ka election MDC jong mynta u snem 2025.